Hello paralok. Te mynta ka sngi ong ïoh pynïoh ïa phi kamon u chet ïa u plate cake. Te i juh hi kam chet ïa i ha u banana cake, pynemkam ïa hynriew tylli ka plate. Wat to ar klas hi u chet i. Te ïoh phi ha u banana chet i ar kchu. Te mynta wan ïoh chet i duh ha uwi ïa u kchu, ïoh chet i duh heh ba na. Te katu ïoh i sa ka chini hini. Ka chini hini khatle siang cha i ni kono. Te blu wan ka jang. Katu ïoh kuri chwa ni moida. I biang sa chi klas ïoh man ar klas hini chet i. Katu ïoh i sa baking powder ar siang. Te uni wan u soda chi siang tam. Te katu ïoh i sa ka dud ba i hini i da kani ka dud everyday. Te la i phi da ka dud Amul Tasa la hoi se ïoh lait phi khleh um. Te i hini i ba da kani ka dud wa kwah ïoh i da kani ka dud everyday te khleh wan i da ka um te king bha kani. Te u theh sa ni pyrleng hini. Te u peit mylliñ u ring ïa phi tu por theh phniang da ka phniang chiteng klas hini. Hini klas khian. Ki u king chwa ni. Te ïoh theh i hini da ka um. Khajiak sa ka um. Wat to em khleh i da ka dud um nong da tu ka dud Amul Tasa. Wat to da ka dud powder da du i um sa. Khajiak ka um theh hini da te ïoh khleh bha. Te katu ïoh i sini vanilla hini. Kam ar siang tam ro. Chwa chet da hap biah phniang chwa i kchu ïoh lai syndam. Te mynta ïoh chet ha uni u kchu to rap heh hi u. Te ïoh chet ha uni uwi ïoh chet ha. Hap pyniñ chwa ïa katu ka tawa, wa ju chet atta, pa ïa uni u tawa. Man iñ tawa, da buk chet on on cake hajrong tawa, da hap kset ïa uni thlu, ïoh miat i bha. Te katu da i uni cake, shi kynta beit chet ïa u thik ne, katu to rap heh u, te chet ïa u shi kynta beit ma chet u khian da. 40 minit, 45 minit te i u, katu to uni rap heh u, te shi kynta beit chet ïa u. Hawa chet cake, hap pynkhian bha ïa ka diñ, ym hoi pynheh diñ. Te i chet ïa ka kas, hap pynkhian bha ïa ka kas. Peit u heh ba beit chet ïa u. Ha utu banana i ju i nong rukom khleh i, ar klas hi, ar klas heh, tang wa chet ïa u ar kchu. Te uni wan chet ïa u ha uwi don kchu ïa u. Heh ba beit. Da kan. Le. Ba beit ki chong tu, chong tu. Wow, ong kut sai. Apa ayo? Ni. Bang. Bang ha. Te u dih chai. Te dih duwai, u dih beit nga kui le he, ba beit khlan ha u dih cha. Ba ki ha. Kate du i u dih chai ni. Te nam ne sorom ni kamera. Te dih dat ni ya. Bang kan. Bang bang. To i khublei ïa baroh kitu kiwa kyrchan ïa nga, kiwa kyrchan skhet ïa nga na kawi ka por sha kawi ka por. Te khublei shibun ïa phi baroh, nga buh beit ïa jingduwai na bynta ïong phi ki nongkyrchan ïong nga, duwai ïa U Blai ïa u ïoh phi dei chait i nang bad ïa u man khih man khan phi. Te kyrpad ale ïa kitu ki dang wan thymmai ha kane ka channel ïong nga, ïa u i phi ka jingkyrchan ïong phi ïa nga, dei wa like, share, comment, subscribe phi ïa kane ka channel ïong nga. Te duite donhi, kyntien khublei shibun.